Welcome to Mahatma Gandhi University, located in the picturesque landscape of Meghalaya. Our interesting range of programs provides an opportunity to choose the knowledge and skills as per the need. We have state-of-art infrastructure with fully Wi-Fi campus. The campus provides smart classrooms, well-furnished hostels, digital library, and fully equipped labs. Students have access to large acre sports complex, fully equipped gym, and music and culture center. We also provides various scholarship to students. Admission open now. Just walk into the campus or give a call. Ka jingjayap ki arngut ki lanot ki badai ki nong tray belah kawai ka parmau ha ka snong nagrabil ternga bar ka balawan ra ru ya ka jingmen saw sa ki katu kat ningut ki weipat ki briu ki batray ha ka te ka parmau kala penlong ki bor penyai district na ribhoy ban ujor da ka ejahar ki bor ka ain persha ki tu ki trai jong ki te ki parmau ki baladon kti ha ka jingti mau ba be ain ka ba wat la hadin na kaliang ka sarkar lengba ki bor penyai district ki lakhang persha ki parmau ka kong RM Kurba ka badai ka Deputy Commissioner ka Ribhoy District habakran sekilat pathai khubor kalaong baya kate ka jing pathai bom bar ka balawan ra sya ka jingyap ki arngut ki briu na kaliang ka jongki kum ki bor penyai district kila simkhia halor kate ka jingti mau be ain jongki te ki trai parmau da ka ba kila pha tokit majestor banla be ka jing shisha bala ujor ru da ka ejahar Henry kalau ongpat bagi try parmau kim day satya bantray katay kakam habalakhang bat ki day banbur renti igi kendon kat kum ka ain. To mam khandiat ka jingja ka placha ka bede ba tu ka jingja ka ba thei bomak the bat ka weiru ka don ka jing ka no ba la penyai be ain deki brew ka tu ka ne ka kwari wat hadin maladap khang ro na ka leng ka board district administration ta halor ka ne ki mam hidon banong bat ke ina ka leng ka district administration classship ke action halor ke. So hadin mula yok ku bos pang tu ke jingja hab mencisni polai biji di menen kasni lalit tu magistrate juni men shim ke jing shisha inquiry but nilai yok ya kata ke report hadin mula yok report na magistrate menen hi la file ya ke FIR persya ikit ya tu bri ubah le ya ke ni ke mining illegal mining hang tu but kabala penong ban do no anut ki min sim but kani kalong kani ka kam illegal mining ru kumba khiate phi kalong kala attract ka NGT but ni Ribhoy district ka ha ka scanner jong ka NGT right now but ni kepat iki pat ba bro ki bale kani ka jet kam kadon kala dem timu bali pinne illegal please let the kalenti kadon ka an yakini ki quarry ki mining kadon ka la lenti banne mo sumha banya the kalenti jo ka an ban apply pendon kami kita ki kidan bun hang tu kidan first kidan ka mining lease kadan seperti ka civil window clearance dan environmental clearance kidan kini ki steps will be dengan follow sumha ban shim yaki kenapa ngila aru ban tek la kami kan kum gini ke jingja in the future.